haden baki kun jong ke elakahi barok na kichnong ke baper baki lami bai ba pan persya yak jing don jong ki kop pane ki karkhana sandiuyong hapo jong ke elaka te yo iro haden kata yo ik jing ki statement ne ki order ki bami na department ki baper ya ke ban kershan lane ban snap yak jing ud ki jong ke bai ba ne ki kun jong ke elaka kumju dulu ngelayo ya jingkren lane ka statement ke bala penmi haki social platform ke bala ongdai in charge minister jongka commerce industries ba ila ong ba ka commerce ka SWA hi kamla ban khang yeno ro hakaban issue ya ka SWA lada ki mon lana ki don no no jingmut ban sing ya ki industrial unit bad la ong ro ba haden baki briu nani ki proponent na ki bansna ya ki kok plan hapo jong ki lekasna ki lawan ra ya ki NOC bat ya ki NOC na ki snong kumjuna doloy te halor kini ki la pan ai ya ki SWA ndai ke bakendit pat ngila baga kum ka RTI ngila yo na ka Directorate of Commerce and Industries Department baki ong ba ka NOC na ka ramasnong bat doloy kimde kita ki baong ki prerequisite document ki ba ki deban yo ya ka SWA kawamut ba kimde kita ki dokumen ki ba penyo ya ka SWA ki don tangkat to kan netli ka ba ki klem kan thup ya ki NOC na kisnong bat no doloy bat kabata ka ba ar bangila angdap da dokumen ka ba krawru ya i home minister jongi ibra sim khia ya ka ni ka kam bala yo ya ka jing jong pai ba batila airu ya ka order HISP HOSP wa BDP hapo bade hapo Isantya Hill District bala ai ko order ba ban Kangsendon ya gni ki kok balong behind but kumjuru la ongro ban le ya ka inquiry le ne ka investigation hak bade bat ka jingyo ya ki raw material hapo ndangkam hapo jong ki karkhana jong kini ki kok lane ki karkhana ki balayo ya ka CTO te haden bagi lale ya ki RTI ngila tip ki don kumba saw ko proudly ki single window lane kita ki karkhana ki balayo ya ka SWA but hana pedeng jong kini kila don nyodli ki balayo ya ka CTO consent to operate but handredly ki yo ya ka consent to establish kini ki sahu proudly kini ki karkhana haden bagila yo ya ka SWA kila sedang no bansna haden bagila sna ya ki karkhana ki jongki haden bagila sedang ro bantang ya u deuyong but haden kata pat kila let sha ka pollution control board bakin apply ya ka CTE bat ka CTO kum kini karkhana ngitip ba kilong ki bama ba te kum ha ka factories ki hab ha ka first schedule kemut ka ni ka kok ka hab ha ka hazardous process wat ya ki notre ba ka kompentrero ki de ban ka hashwaban ai ki license jong kini ki kok factory ki de ban page ya ban shim ya ki extra precautionary measures namta jong ka mian ka bah jong ki notrai hang to parang tibro ba ke nehi ka ko bat ki hab ha category bat ki long ki high risk ngila iya ki notification jong ki government na ka por sa ka por bat na ka takadaw ba dalelero ban penlong an ya ki ko kalong ka bamla pan pediang bat ka sarkar hi da ka let da ka an kamla hi ban ay ya ki CTO la ni ki CE la ni ban punya ya ki karkhana hapo ke la ka te sagawir wat yakni ki ngipla ba ki don ki order ki ba ong ba lada ki yo ya STO ki de ba pentre no ya kam hendrai kani kalong ngamti bedo kan no kala ka jingyat nanti jong ki department ki ba per hendrai kat pum ke jinglap ke jongi long ki don sibun kita ki labs nane kita ki loopholes bahang neng tai nama ka government hi kadang duna ya ki ain ki ba pentre nane ki bapnya ya kini ki ko ki ne ki karkhana ko ki balayo ya ka CTO ka CTE kamtam ya CTO kini ki karkhana ya kata ka CTO ba ki yo namta jong ka
stand alone unit ka mo ki de ban don tang ka way hapo kilometer ban ke ik ba kendit pat ba ki don hado chipeo ba ka arli ni ki ko hapo kilometer but wat kataru arlai teli ki badan hapo ka cluster kemudian kane ka pollution board kadang IB yak CTO baki ngilap ru baki don kini ki bayo yak CTO ki badan hakis surok ludi bat badan hapo kishnam ti harbade bat kane ke NOC baki kishnam ki don ki kok badan hapo hajan jong shang mopala Hendai hadu montahi ke senang mopala ke de gawe na senang ba syakta hadu kata-kata ke bladon na ke peutuli ke kuk hasnda jong ke senang baka hendai ke senang kam tip bat kam jo ai ke nu ke nusi habe de kuk nadu sedang ba hadu monta te ban keno baka senang na ne ki ramba senang ki ai ke nusi ha ke de bat ke ki kuk kalong ke bamde bat ke bamla ban pedang kum ba long kum ha ki senang la terki tulo mula meliang jarain ki de snong ki beron marjan hendai ki don le se ki don ki ramba snong ki ba ai ke no sin na ka we ki snong hendai ka ain le ne ka kom he kam yai kumta na ki de ban yo ya ki no sin na tu snong ki besakta baro hadin kata kla ban le ya don kam ti ke ka ba ngilap ru ba kalong hadin ba haka artrik Julai i badai ban i officer bawan ka pollution board ilawan ban inspect dewan survey ngarong don hangta henry la lapen ban ba baro bat sibun kili survey la ne page ki lapen ban sibun ki bala la sedang ban pentre bat sibun ki bala snaro klem ki kor kesla henry hado menta kam don kenu ka jing pensitom la ne ka punishment ke bihila kila ai yakini ki providers ki bala violence ya ka air and water act kat kum bala penshet ya ka bor ha ka set pollution board long yuk snyo ba ki don ki minister ki bala kan ba ki ong ba kimla ban khang ya no ban sna ya ki khana la da ki don ya ki kor ki babiang hendai hang ni hi long ni ki kum ki kun jong ge laka ngimla ban peliang ya kum kata ka jing ong namar ki kop hi kede ki karkhana ki bama bat para ro ya ka jingjot bat ya ka bakta ya kan ya ka jingim ka jong ki briu na ne ki ba shong hajan jong ni ko margi tip ki ko ki penmi ya ki jing ki air ki bama ki penmi ya ki sulfur oxide ki penmi ya ki carbon monoxide ki penmi ya ka carbon dioxide bat ka ek bama ki penmi ro ya kitu ki zinc bat ki lead ki baher lang ba tu ki particles bat ki bala ban rung sha ki jingtung jingtep ki jongi bat ne sha ki bam ki jongi bat sha ka bat ka hawa ki ni ki kop hi ki wan bat ki penjabo rum de tang ya kal air ki penjabo ya ki ya ki wa bat kunjuru ya ki bam ya ka di ki jong ki breu mar ki breu hi ki kunjong elka ki don ya ka hok ban im bat ka hok ban ring musim kede ka hok hi ka tenrai jong breu bat kede ka hok jong ka jinglong breu hi nak ta kadau ikun jong elka ki ong hi tanggawe ba kin kwara ha ka no ko kom ro ba kum kini ke kana kin poi ka po elka ting yo I ba ki khwor ki mi na ki dipenshai na ki pollution ba ki ong ba kim don kita ki particles ki baher sa ki sa ki wa nga tharai haba ki one inspection ki nga tharai tang shimet ro kim sara sa shnong na ta ki sa ashlong kim yo ire ya ka ta ka jing bat ka jing kren jong hi kum gi sisi ngim kren ya ka jing ka ba manta hendeng yo I ya ka lawe ba kini ka kana dalele kan kta bat ngimla ban len ne ka ba kan don be ka jing kta ya ka jing im jong ki bre kum ka jing pensyai kini ko par khandiat hak jingai je ki NOC na benta jongki hoi ki ai pat ki ai ru dan ki ba ai de jing bam tip pat dan ru ki ba ai de jing tip ka jongki rei kini ki jingai ki jongki ki dan ru ki kandan ki an ki ba ka elaka kalabu na benta jongki pat kini ki kandan ki ba ka elaka ka bu ikini ru ki lapang khen na pa je ka an jong elaka ka jongki pat de ta ka daw kum ke lakahi barok ke bengi yeng mana makin ni briu kim shambut yegi kendan but de kata ke elaka kendan hok yeg ban khang lani ban pendu yega nosi ke jongki
Ban kitbab kirwang ikikun jog elaka hi barok begini sunat tilang. Bat kham tam nagbanta jong gidong mikmat ki jongi ki badangdan ki bampat yoi. Ki khap ni yawer ya pi kum ki nong mikmat. Lada pi ye ka jat benriu, lada pi ye ka elaka ka jongi ikikun jog elaka mi syakmat ban ikarsan